Da kaba burom bad da ka mynsiem kaba sngewrit ha khmat jong phi ki longkpa, ki longkmie, ki samla, ki hep ki barit ha kine ki sngi. Ha i por iba lyngkot jong nga kyrkieh nga wan ïa kaban kyntu ïeit ïa phi lyngba kane kawei ka bynta shaphang ka mobile. Shaphang ka mobile. Balei nga wan sha phi tang ha ka mobile ruh? Tang na bynta i mobile ruh. Nga mut ban ïathuh ïa phi ban ong kumne, ka jingkyntu ïeit jong nga ka long, to ngin sumar ban bat ïa kane ka mobile. Ngin phikir bha ban bat ïa kane ka mobile namar ba ka dei ka blei thaw. Phi kyndit balei haba nga ong kumta? Kin don beit kiba ong na pdeng jong phi, haba me sngewthuh ba ka dei ka blei thaw, balei me bat, balei me pyndonkam pat? Sngap, ngan ïathuh ïa phi ha kano ka rukom ba ka long ka blei thaw. Kane ka mobile ka dei kaba pynïap. Kane ka mobile ka dei kaba pyntlot, kaba wanrah jingpang. Bad kane ka mobile ka dei ka nongshikor. Ynda la dep ban shikor ka la pynïap. Balei ka pynïap, ha kano ka rukom? Namar ha kine ki sngi ki don ki briew kiba ym nang ban bat ïa kane ka mobile. Lait kam khyndiat tok sha ka mobile. Lait kam khyndiat tok sha ka mobile. Duna kam ei ei lane ym don ei ei ban leh ïa kano kano, wot sha ka mobile. Pynlew ki khmat sha ka mobile. Eh khmat bha namar balei? Ba ka shai. Dei namar ba ka shai, dei namar kata sa eh bha ki khmat. 24 kynta ngi bat ïa ka. Ki don beit na pdeng jong phi kiba ong, ym don ba lah hi ban bat haduh 24 kynta. Hynrei haba kum kano kata ka 24 kynta, kata ka long kumba nga ong ïa phi, lait khyndiat tok sha ka mobile. Ym don por ban ïakren bad i mei bad i pa, bad ka lok lane bad u lok. Ym don por ïa kaban ïatei syllok ïa ki khun, ban ïalam ha ka nuksa kaba bha. Ki samla ruh ym don por shuh. Ym don por, tang ha ka mobile beit. Kawei ka game, kaba ar Facebook, Instagram, ka YouTube, kumta ter ter. Ki film, kumta ter ter. Ka tuh noh ïa ka met ba koit ba khiah. Ka tuh noh ïa ka jingshai bha ki khmat. Ka tuh noh ïa kane ka jingsngaid jingplung. Namar balei? Ha ka por kaba phi thngan bha, phi la dei ban bam, tang ba, tang namar ba kane ka mobile ka pynbrai ïa phi. Ka mut sngewbang ban ïakren shuwa bad ka mobile. Ka dei kata ka daw ba nga ong ïa phi ba kane ka mobile ka dei ka blei thaw. Ym dei u blei ba im, dei u blei ba ïap. Balei ba u long, lane balei ba ka long ka blei kaba ïap? Namar ka pynïap. Lah ban ong ba ki don kiba ïap ha ka jinglong doh ruh, ki don kiba ym ïap ruh ha ka jinglong doh. Haba kane ka mobile ka pynïap, kaba ïap ha ka jinglong doh. Don kiba leh game, pynthei ka mobile pyntok. Ing ki kti, ing ki khmut ki khmat, sniew dur, jah burom kai, tang lyngba ka mobile. Nangta pat de ki don kiba bat mobile hapoh kali, hap na kali, tylliat ka kali, ïap, smat. Poi kai thliew report tang lyngba i mobile. Poi kai sha dujok, khlem pat kylla ba mut, tang lyngba i mobile. Kata kein ba nga ong ba ka dei ka blei thaw, ka jingshukor, ka jingpynïap, kaba pynlut ïa ka por kaba kordor jong phi. Pynlut ïa ka por kaba kordor. Ka dei ka mobile em ka pynlut shisha. Hooid, lada ngi nang ban bat ka bha eh, lada ngim nang ban bat ka sniew eh. Haduh kata. Bad nga kwah ban ong ïa phi khyndiat, wat ki briew jong U Blei, ki briew ba kynja mynsiem ruh, shibun kum ma nga, nga post dur shiphang shiphang, nga pyllait video shiphang shiphang, nga thoh WhatsApp shiphang shiphang. Wat lada nga leh ka kam kaba kynja mynsiem ruh, lada ngam tip ka por bam, ka por leit por wan, por thiah por dem, ka dei ka blei thaw. Ka pynïap ïa u Mynsiem jong U Blei, ka pynduh noh ïa u Mynsiem jong U Blei. Ka pyntlot ban duwai, ka pyntlot ban rwai, ban ïaroh, ban mane ïa U Blei. Bad balei nga kwah ban ong ba ngi pyndonkam ha ka 24 kynta? La ka long kaba bha, la ka long kaba sniew ruh. Namar ha ka mobile ngim samthiah lada peit katno katno por ruh. Da ha ka Bible pat ban ïanujor ha kaba bat mobile bad ha kaba pule Bible. Ka Bible ngi lah ban peit tang 3 minit, 4 minit. Ngi lah samthiah. Ngi lah samthiah. Ha ka mobile pat ngi khlem samthiah namar balei? Long kumba ngi ïakren, long kumba ngi ïaduwai bad ka mobile. Pynban ka dei ka Blei kaba pynïap, ka Blei kaba pynjot, ka Blei kaba ïalam bakla. Wat mut ba ka dei ka mobile ka dei kaba im, kumba im ma nga ma phi kumne, kumba khih ma nga ma phi kumne. Mynta nga tan video nga leh hangne kumne. Ka mobile la ba nga buh hangto ha khmat. Kam ju khih lano lano ruh. Sa tang ba lada wan u jumai khih ka ïing te kan sa khih kane ka mobile. Te dei namar kata nga kwah ban ong ïa phi sumar bha. Phi tip ne em ba kine ki dei ki sngi kiba ka por jong ngi ka donkam eh ban ai wut wut sha U Blei. Ban duwai, ban rwai, ban ïaroh, ban kynnoh sngewtynnat ki jingrwai ba kynja mynsiem, ban pynlut ka por, ban duwai kumba nga ong ïa phi, ban pule Bible, ban ïatei, ban ïasyllok, ban sneng ban khraw ki khun ki kti, ban sneng ban khraw. Wat ïa u lok lane ka lok, ban hikai, ban ïapyni ka lynti kaba bha, ka jinglong kaba bha. Nga ïohi ba naduh ki samla, naduh ki longkmie, ki longkpa ha kine ki sngi la busy tang ha ka mobile. Kumba nga ong ïa phi mynne, ba wat ma nga ruh, lada ngam nang ban pyndonkam, lada nga leh ïa kaba bha ruh ka sniew. Lada ngam nang ban siewspah ïa ka por, ka pynjot. Ka pynjot kane ka mobile. Kumta nga kyntu ïa phi, lada phi peit ïa ka khubor lane ka gospel, ka khubor ka jingïalap ïa ka gospel, ka film gospel, lada lah pynkyntang ïa ka mobile jong phi ba phi nang ban pyndonkam ha ka por kaba biang. Ba phi nang ban peit tang kiei kiei kiba kynja mynsiem. Ba lada phi peit kiba kynja mynsiem ruh phi dei ban tip ïa ka por. Phi dei ban don ïa ka por ïa kaban ïakren bad U Blei ruh. Kham palat kumba ngi peit lane ba ngi ïakren bad kane ka mobile. Ngi dei ban kyndit bynriew noh mynta. Ngi dei ban kyndit bynriew. Ngan ong ïa phi shisien ba ngi dei ban kyndit bynriew, ngi dei ban sumar, ngi dei ban pyrkhat bha ban ban. Namar ba shisien ba la wanrah jingpang kane ka mobile, la wanrah jingïap kane ka mobile, ym lah ban pynim pat. Kata kaba nyngkong eh ka dei U Mynsiem Bakhuid. Shisien ba la tlot bor, la khlaiñ tang ha ka mobile, ka power jong kane ka mobile, ka network jong kane ka mobile, keiñ noh. Akut. Sdang noh mynta ban ïadei network bad ka network ka jong U Blei, kaba khlaiñ, kaba pynkoit pynkhiah, kaba ai ruh wat ïa ka jingim. Shim ïa ka network ka jong U Blei. Ïathoh message bad U Blei ka jingduwai. Ka don ka group ka jong U Blei ruh, kata ka dei ka jingduwai, ka Bible, ka ktien ka jong U Blei. Wat ïa pynlong group ïa ka dei ka mobile. Wat nym shim kabu ba phi ïoh mobile thymmai. Ba nga ïoh pyndonkam ïa kata, kata, kata. Kumba nga ong ïa phi mynne ba lada phi pyndonkam ïa kaba bha ruh ka sniew. Wat lada phi peit ïa ki nongïalap ruh ka sniew. Lada ngim nang ban pyndonkam ïa ka por. Shu bun mynta ngi khie thiah, duwai pynkyntang ïa lade, pule Bible, treikam, da treikam. Te haba phone ki briew te shim beit. Da lada phone ki briew buh noh. Lada donkam ban thoh message, da thoh message buh noh. Donkam ban peit ïa ka film gospel lane ïa ki khubor ba ïalap, ki nongïalap lane ki briew jong U Blei lyngba ka YouTube channel. Phi lah ban peit. Da lade buh noh, dei ban tip ïa ka por. Ki don kiba thiah miet haduh 2-3 baje tang lyngba ka mobile. Da la thiah ruh, thiah lang bad ka mobile, khlem thiah bad ka Bible, khlem thiah bad U Jisu, khlem thiah bad ka jingduwai. Ki khlem leh kumta, bad ka mobile pat de ki kdup kumba kdup ïa i khunlung. Da la khie mynstep ka mobile, nga shait lap ïa lade mynshuwa nga long kumta. Ba ka mobile la doi, ka la don ha kpoh lane don ha shkor. Dei namar kato ka pynïap, ka tan noh ïa ka jingkoit jingkhiah. Dei namar kata lok ba ïeit, sumar bha. Sumar bha. Ym dei tang kata, kane ka mobile. Ki don bun kiba don ha ka. Kiba lyngkhuid ruh ki don. Kiba don burom ruh ki don. Kiba jah burom ki don. Kumta ter ter. Ki don ha kane ka mobile. Ki don bun kiba pyndonkam bakla ruh. Ki don bun kiba ïoh lok ruh lyngba kane ka mobile. Da la dep ïoh lok shongkai shipor arpor, pynjot kai ïa ka met. Sa ïehnoh noh, sa ïakhlad noh. Namar balei? Kam dei ba ai U Blei te phi. Ka dei ba ai ka mobile. Tang napoh YouTube, tang napoh Instagram, tang napoh Facebook. Tang lyngba ka jingai number phone ki briew. Te kiba ïoh lok ïa kumta, lane kiba im kum kata ka jinglong, kum kane ka jingmut lok ba ïeit, ka dei ka blei thaw, ka dei kaba pynïap, ka dei kaba pynjot kumba nga ong ïa phi. Sumar bha, haba phi peit mobile, phi bat ïa ka mobile, sumar. Ngi kiba riewblei, kiba la aiti ha U Blei, wat nym peit ruh ki film pyrthei, ki jingrwai pyrthei. Haba ngi la ïaroh ïa U Trai, ngi la mane ïa U Trai, ngi la shakri ïa U Trai, wat nym shakri ïa ka mobile bad ki film pyrthei lane ki jingrwai pyrthei. Lane wat nym pynlut ka por jong ngi bad ka mobile. Pynlut ka por shong basa jong ngi bad U Blei ha ka jingsheptieng burom ïa U Blei. Ïaid lynti ha kane ka sngi lane ha kane ka khyllipmat ha ki por baroh. Shu buh lada phi ïaid lynti ha kane ka sngi kum mynta ka sngi, te ïaid sngew kumba U Trai u la jan wan mynta ka sngi katba baje. Ngi dei ban long haduh katta katta ka jingsiewspah ïa ka por. Te kumta siewspah ïa ka por. Siewspah ïa ka por ban treikam. Siewspah ïa ka por ban duwai, ban pule Baibl, bad nang ban bat ïa kane ka mobile. Kane ka long tang ka jingkyntu kaba lyngkot jong nga. Nga ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Kane baroh ruh ka dei na ka bynta ka burom ka jong U Blei ban paw halor ka jingim jong ngi. Amen.